Pynbna u Florentino Perez uba dei u president jong ka Real Madrid ban phah ïa ka jingtyrwa ïa uwei na ki rangïalehkai uba kynsai bha bad uba dei u top player sha kawei ka club haduh 150 million, kaban sa dei ruh ka jingsoi kaba rem dor tam ha ka history jong ka Real Madrid. Bad ha kane ka video ngin ïa peit ïa kita ki ri kiba long favourite ne kiba don bha ka chance ban khur ïa ka nam lahduh ha ka World Cup mynta u snem 2026. Bad mynta ngin ïa phai shuwa ha kaba ïadei bad kata ka jingpynbna ban soi jong u Perez. Kata ym dei u Doku, ym dei u Haaland ne Enzo, ym dei u Olise lane Harry Kane, bad ym dei u player uba ïalehkai na ki Premier League. Hynrei un sa dei u rangïalehkai uban sa ïaryngkat ka level bad u Ronaldo lane Kaka, la ong u Perez. Bad ha kane hi ka sngi Tuesday kin sa phah noh ïa kata ka jingtyrwa kaban sa dei ka jingsoi kaba heh tam lane kaba rem dor tam ha ka history jong ka club Real Madrid. Bad ïa kane ruh la pynbna hi da u Perez. Bad ïa uta u rangïalehkai, u rangïalehkai te u ïalehkai ha ka Champions League. Hynrei ngim pat lah ban tip mano uta. Te paralok, hato phi lah ban trai mano uta? Sa comment ha comment box. Bad mynta pat ngin sa ïa peit ïa kita ki ri kiba long favourite ne kiba don bha ka chance ban khur ïa ka nam lahduh ha kane ka FIFA World Cup. Katkum na ka jinglum jingkheiñ na u Opta Sport, kata la pynmih da u Fabrizio Romano uba dei uwei na ki top journalist. Bad kine kita ki ri kiba long favourite kiba wan ha ka kyrdan kaba nyngkong, ka dei ka Spain kaba wan ha ka kyrdan kaba nyngkong ban khur ïa ka nam lahduh. Kata ka chance jong ka ka long haduh 16%, ka France 12%, ka England 11%, ka Argentina 10%, ka Portugal pat 7%, ka Brazil 6%, Germany 5%, ka Netherlands 3%, ka Norway 3%, bad ka Belgium 2%. Te paralok, kine ki dei tang ki jingkheiñ kiba ki nongkheiñ ki la shim katkum na ki form kiba la dep jong kine ki rangïalehkai na kine ki ri. Bad katkum ka jingkheiñ ka jong phi pat, mano ban ïoh khur ïa ka World Cup 2026? Sa comment ha comment box. Khublei shibun.